Hynnin ka sngi la plie noh ïa ka ïing jong ka seng longkmie ha ka shnong Sohtat, Ri Bhoi District, ha ka jingïalam ka President ka seng longkmie katei ka shnong ka Kong Melan Kleiñ, ka Secretary ka seng longkmie ka Kong Beautiful Matong, lem bad kiwei kiwei de ki longkmie. Ïa katei ka ïing lane ka office treikam jong ka seng longkmie la leit ban plie da u MLA ka Nongpoh Constituency Bah Mayralborn Syiem, uba long ruh u kongsan ha katei ka sngi. Ïa katei ka ïing lane ka office treikam ka seng longkmie la lah ban pynïoh lyngba na ka MLA scheme, kaba la ju tip kum ka SRWP scheme jong u snem 2020-2021, kaba la pynmang ha ka dor kaba 2 lak tyngka. Ha katei ka sngi la ïadon ban sakhi lang da ki riew rangbah ba kynthup ïa u Bah S D Matong, u Bah B Syiem, u rangbah shnong katei ka shnong u Bah Alexander Syngkli, lem bad ki rangbah shnong jong ki shnong kiba marjan ba kynthup ïa u rangbah shnong ka shnong Jyrmanai, Lumpata, Umkon bad Umsohkhar, bad kiwei de ki longkmie longkpa, ki khun samla, lem bad ki heprit. Shuh shuh na ka liang ka seng longkmie ka la ai ruh da ka memorandum haba ïadei bad ka jingpan ïa ka ïing ICDS halor ka jingdonkam jong ka shnong. Bad na ka liang u rangbah shnong u la kyrpad sha u MLA da ki lai tylli ki mat halor ba ïadei bad ka jingbym don jong ka madan football ha ka shnong, ban pynheh ïa ka ïing dorbar, bad kumjuh ïa ka office treikam jong ka society ha ka shnong. Bad na ka liang u Mayralborn u la noh ruh ïa ka donation sha ka seng longkmie kaban long kum ka dak ban ïatreilang. Bad la pyniphuh iphieng ïa katei ka program da ki jingrwai jong ki longkmie. Ka jingmuh bad ka jingïaroh, ka jingsngew ba ngin ïoh ïa ka jingkyrkhu ka long da i Maheh Doktor D D Lapang, iba la sdang, iba la prat luti, iba la sdang ha katu ka por. Namar snem 2017, 16, dai, di snem. Ka dang kynmaw ka dei, la da bakla, la ba nga mat ba la ai order ni, da bakla nga kumta hi. Ba kini longkmie ki la ïakynduh i Maheh, nang dei ong Maheh, te Maheh, hap ai buh i jing seng kynthei, Sohtat hap ai buh i. Ai buh da order, ai ba meh ngai ke yang, ba nga nang la ai ni kynmaw ba la ai ni. La ai sait, bukai tu phi tu kuar nga pat la nang liar nga tu. Te, i la pynbuh, bad ka kam ka la sdang suki suki, te hynrei namar ha ki jingbun ki proposal ha ka por Maheh ba shibun shym lah ki jingbuh. Te kat ba nang lah ki la nang buh, kumtu ka kam ka la nang ïaid. Te kine longkmie mynta hadien haba la ïashem ki ha nga ba dang ong kita shi pyndep hangtu, te nga ruh nga la pynbuh ïa kane ban lam ta ka completion ban pyndep. Bad ba ngi dei ban ai khublei ïa i Bah Bala Syiem, iba la nang pyntrei ïa ka kam. Mynta nga tharai baroh la ïa tip ïa phi, nang kine la ïaid ïa ma ban nang pyndep noh ïa ka kam kane ka jingaiu ka sdang wan nadien. Khublei shibun. Na ka bynta jong phi namar ka don ka jingkyrkieh ïa ka kam ba dei ban pyndep noh. Ban ngi ai khublei ïa i, iba la shim khia. Ngi ai khublei ïa ka jingtylli jong ka seng kynthei hapoh Sohtat. Ka jingtylli jong phi. Ki nongtrei kiba rim, ki nongtrei kiba thymmai. Bad kumta ter ter, mynta ka sngi ïoh ban plie ïa kane ka ïing ka jong phi, ngi ngeit skhem ïa ka jingpyrshang ka jong phi ban bud dien na ka bynta kumno ban pyntyllun ïa kane ka kam kaba itynnad. Na ka liang jong nga te nga la sngewhun jrut ïa kane ka kam. Ba phi la lah ban pyndep katu kaba hada ba la mut katu ba nga ba ngin ïoh ban aiti ïa ka kontraktor ba la pyntrei namar ngi ïaid lynti jong ka kam. Bad ba ngi skhem ba kane ka ïing kaba phi la pynïeng hangne kan long ka jingmyntoi na ka bynta jong phi, na ka bynta jong ngi lang baroh, ba ngi skhem ha ki por ban wan kan long sha ka jingkyrkhu ïa ka seng kynthei hangne hapoh shnong Sohtat. Na ka liang jong ka seng kynthei hangne ba dei bad ong jing ICDS, ong jing sam chana, ong tu, ong tu Anganwadi Center. E copy phi lane phin thoh biang da kaba thymmai. Te ai copy ha nga, ïoh i ban ïa bud dien. La dei i ban e, la ka mar ka shnong jong phi ka la heh, mynta bakla nga la, ka ngan ruh pho lai, ïa phi ïoh ïa kane ka Anganwadi Center hapoh shnong jong phi, ngin ïa shim khia ryngkat ryngkat. Katno ji shim por ka dei nud bariar ki ong ma nang sdang mynta na ka. Te nga sngewkmen ha kane ka sngi ba phi pynpaw ïa kane, ma ka long kaba kongsan haduh katta katta. Nga sngewkmen ba ka seng kynthei ka shim khia ïa kane ka kam. Dei ban ai burom ïa phi, ïa ka jingjngai ka jong phi. Bad ngi sngewkmen ba ngin ïa bud dien ryngkat ryngkat na ka bynta jong kane ka kam. Ha kaba ïadei bad ka memorandum jong ka shnong, ki la pynpaw hangtu lai tylli, kaba nyngkong ka dei ka madan, kaba ar ka dei na ka bynta ka dei extension ka store room ha ïing dorbar, bad kaba lai ka jingïarap ïa cooperative society. Te nga la ïa syllok bad i rangbah shnong. Mynne nga dang ong lai tylli shisien wad wad ka baroh lai ka la arsen ong. Nga la ïa syllok bad i rangbah shnong. Ong ai kawei kaba donkam bahas kaba donkam mar mynta la. Ha u 2023 la jan ba ka election da kular hin la pyndep long mynta. Ha kular kat ma la. Ka mut ba chi chi tawit kat haba kot. Ku chi jubor hang ba kot re long. Te dei na ka thaw la chi sepet. Te dei na ka daw ba na pdeng kitu nga la kylli kano kaba donkam. Kano kaba donkam tam kaba shah hakhmat. Te ka madan na. Kumta hi, te mynjur kumta. Te nga la kylli hi kano sngi e kam, dong lai sngi saw sngi kano kaba donkam itu ki sapa. Mang kaba la dep ban sanction ïa ka shnong jong phi ka long kumba 45 lak. I tam ïa 20,000. Na ka bynta kane ka augmentation scheme kaba ki khot kaba mut ba ban pynpoi um ha man Langthruji bad na ka bynta ban pynbha ïa ki paip um kiba dei kiba la sur te du shane ki tyngki ïa kumta ter ter. Te kane ka long na ka bynta ki man Langthruji ba ki pynpoi ka um. Te kane kan sa poi hi ka man nang shu dep allot ki man ha kane ka slem ba rer. Ba ki nang shu dep ban allot ïa ka kam ki contractor kiba ban trei ki sa trei ki sa wan. Nga kyrpad ïa ki nongshong shnong ba phin ai ka jingïatreilang.